ïa phi une u bam. Ngi dei ban aiti la jong ka jingim, ngi dei ban phai shisha sha U Blei ba ngin ïoh ïa kane ka jingim kaba shisha. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. Te U Blei u ïeit ïa phi, te u ong ïa phi phai noh sha u. Aiti noh la ka jong ka jingim sha u. Wat nym lehkai la ka jong ka jingim. Nga ngeit U Blei ïa phi un kyrkhu ïa kane ka khubor. Nga ngeit U Blei un kyrkhu ïa phi. Nga ong phi ïeit bha ïa la jong, ïeit bha ka ïing sem la jong, ïeit ka family la jong. Hai phi don, hato phi la don ne em ïa U Jisu Khrist? Hato phi la don ne em ïa U Jisu Khrist? Nga nud ban ong ïa kane kawei, ha kane ka pyrthei, ha kano kano ka kitab kam don ïa ka kyrteng jong ka jingpynim lait na U Jisu. Dei tang U Jisu ba don ka kyrteng jong ka jingpynim. Nga lah ban ong ïa kane kawei ka bynta ba ngi ïoh ïa ka certificate, nga lah ban ong ïa kata ba ha U Jisu ngin ïoh im bad ngi don ïa ka jingim kaba bymjukut. Ba ngin long ruh kita kita ba la pynkhreh ha ka jingim jong ngi ha ki por baroh. Tang nga ïathuh phi, wat nym miss ïa kane, wat nym ai wan duh ïa kane, nga ong phi, ïa ka jingim jong phi, ïa kane ka kabu ksiar, nga ong phi. Wat nym ai lad ban duh ïa kane ka kabu ksiar, nga ong phi. Aiti la jong ka jingim ha U Trai. Aiti la jong ka jingim ha U Trai. Bad phin peit kaei kaei kaba phylla ba U Trai un leh ïa ka jingim jong phi, nga ong phi. Wat nym lehkai shuh, nga ong phi. Wat nym lehkai shuh ïa ka jingim. Aiti la jong ka jingim. Ba ngeit U Blei un kyrkhu ïa phi. Namar kane ka khubor kaba lyngkot. Khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi baroh. Amen. Amen. Haleluia. Ngan ym shim ïa ka por ka jong nga, ngan shu ban khyndiat khyndiat. 120 snem u Noah u la wan ban ïalap. Bad baroh kim shym la patiaw ïa ka jingïalap jong u Noah. Bad ka ktien jong U Blei ka ong ba ki sngi kiba khatduh ruh kan jia thik kumba jia ha ka por jong u Noah. 16 snem mynta U Blei u la shah ïa ngi ba ngin ïalap. Kan poi ka por ba ynda ka jingkheiñ ka jong U Blei, kumba kheiñ ïa u Noah, 120 snem ka la dap, bad hangta U Blei u pynshlei. Ba kan poi ka por ba kata ka jingïalap ka jong ngi, katkum ka jingkheiñ ka jong U Blei, kan dap, bad hangta ka jingrong noh kan wan. Ka ktien ka jong U Blei ka ong ba ki sngi kiba khatduh kin wan nyngkong sha ka hima ka jong U Blei, ki dei ki nuti bad ki nongkhrong. Haba la ïalap ïa ka gospel, wat ai ba ma nga bad ma phi ngin pyneh ïa ka dohnud ka jong ngi, lane ba ngin sngew hok kumba long kumba ha ka por jong u Noah. Namar ka ktien ka jong U Blei ka ong, ki nuti bad ki nongkhrong kin poi nyngkong sha ka hima jong U Blei. U Jisu Khrist ruh u ong, 99 nga ïeh noh ha sem bad ban leit wad ïa kawei kaba la jah noh. Don ne em ha kane ka jaka kaba kawei ka langbrot kaba la jah noh? Ki don ha kane ka jaka ban pyllait ïa phi. Ki don ha kane ka jaka ban pyllait ïa phi na kata ka jingteh kaba u Soitan u la teh, u la tan ïa phi sha ki jaka ban ïoh ban pynngam ïa phi, ban ïoh ban tan sha ki liewlong kiba khlem trai. Ngi la ïeh noh ïa ka jaka kaba ngi shakri, kata ka jaka ha kane ka por ba ngi don ha kane ka jaka ban wan wad ïa kiba la jah noh. Ïa kaba u Soitan u la teh la khum ïa phi la bun bun snem, kumba la teh ïa nga ruh mynba nga dang long ka nongrwai pyrthei bad ka nongshad pyrthei. Kane ka ïa bad ka kynta ïa phi kiba shong ha kane ka nongmynsong. Khrist u kwah ïa ka dohnud ka jong phi. Ka doh lei ka dei kaba la put. Ym don uwei ruh ba hok. Em, ym don. Lada pret ïa u maw, uba rit lane uba heh, ki ngam kumjuh hi shapoh um. Sha ki duriaw. Flying in. Baroh ngi long kiba pop. Ka hok ka jong ngi ka long tang kum ka sirdap jot ha khmat jong U Blei. Ngin ym sngew hok. Kawei pa kawei ka rympei ka san. U Soitan u leh donbor. Kaei ka daw? Ka daw ka long ba kim shym la kren ïa ka jingshisha. U Jisu Khrist u long ka jingshisha. Hynrei bun sien ki khun Khristan kim kren ïa ka jingshisha. Ki kren tang ïa ka pop, ki kren tang ïa ka jingthok bad ka jingshukor. Nga ong ïa phi, lymda phi kren ïa ka hok, phim don ïa U Khrist ha ka jingim ka jong phi. Lymda ngi pynbeit ïa ka dohnud ka jong ngi, lymda ngi ïasuk, ngin ym ïoh ban leit sha ki hima jong ki bneng. Wat ai ba ma nga bad ma phi, ba long kum ki Pharisi arsap. ki sngew balang. Hato ha kane ka jaka phi long kiba kumno, kiba sngew balang? Kynmaw, katba phi dang sngew balang, Khrist un ym ïoh ban rung ha ka ïing ka sem ka jong nga bad jong phi. Pynbeit ïa ka dohnud, pynbeit ïa ka imlang ka sahlang. Bad shuwa ba U Blei ruh u pynjot ïa ka Sodom ka Gomorrah, u ju phah ïa ki shakri ka jong u ban leit ban ïalap ïa ka gospel. Shuwa ba U Blei un pyntheh, un pynshlei ïa ka pyrthei da ka um, u la kren ïa u Noah. Bad u Mynsiem jong U Blei u phah ïa ngi ha kane ka jaka ban wan ban ïalap, ban ong, ko ka nongmynsong, pynbeit ïa ka dohnud ka jong phi shuwa ba ngan wan ban ïuh kjat bad ban tarajur ïa kane ka shnong. Pynbeit ïa ka dohnud ka jong phi, pynbeit ïa ka ïing ka sem ka jong phi, khnang ba ynda ngan wan, ba ynda ngan tarajur ïa ki rympei ïing ka san, ngan ïohi ha ka don ka hok ha ka ïing rympei Khristan. Tang katne hi nga ngeit phi dei kiba la sngewthuh, phi dei kiba la pdiang ïa U Jisu Khrist, ba la da don na pdeng jong phi kiba ka jingïadei ka jong phi bad U Khrist ka la ïakhlad la bun bun snem, kaba phi kwah ban lait hynrei phim ïoh jingpynlait. Wan na kane ka jaka, don ne em na kane ka jaka ïa kaba ka langbrot kaba la jah noh? Jisu Khrist u phah ïa ngi ha kane ka jaka ban pynlait noh ïa phi na kita ki jingkhum kaba u Soitan u teh ïa ka jingim ka jong phi. Lada don, wan shakhmat. Kynmaw, lada ngi dang long kum ka luk, kum ka luk jong u Lot, ngin kylla mawmluh. Lada phi peit ïa ki briew, lada ki briew, phi peit ïa ki briew ba ki briew kin ong kumno ïa nga ba nga leit shakhmat ban aiti, kynmaw, haba phi wan ban shakri ïa U Khrist, wat phai dien. Ïaid shaphrang, namar lada phi phai dien, phin kylla mawmluh kumba kylla mawmluh ka luk jong u Lot. Ïeh noh ïa ka Sodom bad ka Gomorrah. Ïeh noh. Namar U Khrist u kwah ban long ka phang pdeng ïa ka jingim ka jong phi, ka phang pdeng ïa ka ïing ka sem ka jong phi. Wan shakhmat lok ba ïeit, ngi don ha kane ka jaka ban pynlait ïa kaba u Soitan u la teh ïa ka ïing ka sem ka jong phi. Bad ka ktien ka jong U Blei ka ong, ym da ka buit, ym da ka bor, da U Mynsiem jong nga, ong U Trai. Ngim lah ban ïaleh da ka buit da ka bor ka jong ngi ban pynlait ïa kata ka jingteh kaba u Soitan u teh ïa ngi. Wat da lade lade ruh ngim lah. Ma dei tang U Khrist uba lah ban pynlait ïa ngi. Ngin pynbeit noh ïa ka jingim ka jong ngi. Ïasuk noh bad uta uba la thaw ïa phi bad ïa nga. Em kumta, ngin ym ïoh ban leit sha ka jingrong noh. Sa katno ngin ïalap ïa ka jingïeit jong U Jisu Khrist? Sa katno ngin shim kabu ïa ka jingïeit ka jong u? Namar u dei ba ïeit, ta ka daw ngin shim kabu, ngin im baroh ka pyrthei, ynda ngi la jot, ynda u Soitan u la teh la khum ïa ka ïing ka sem ka jong ngi, hangta ngin ong, Trai, shano me don? Trai, mem ïeit ïa ka ïing ka sem ka jong nga. Sa katno lok ba ïeit, ngin ai lad ïa u Soitan u ban leh donbor ïa ka ïing ka sem ka jong nga bad jong phi. Sa katno. Wan shakhmat, kaba ki shakri jong U Blei ki don ban duwai na ka bynta jong phi. Kynmaw, ka ngi ngi don la ka jong ka problem ha ka ïing ka sem ka jong ngi. Lada phi don ka problem, dei tang ki shakri ka jong U Blei kaba U Blei u la ai bor ba lah ban pynlait na kata ka curse, na kata ka jingtim, ka jingleh donbor kaba u Soitan u leh donbor ïa ka jingim, ïa ka ïing ka sem ka jong ngi. Wan shakhmat lok.